Jingai khublei ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh ha kane ka sngi. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat ha kane ka Bible study kaba saw, ka episode kaba saw, halor ka phang jong ka jingïathuhkhana U Jisu halor u lum. Ngi la dep ha kine ki episode lai tylli ba mynshuwa, ngi la dep haduh ka dkhot kaba 12 jong ka lynnong kaba san jong ka jingïathuhkhana ka jong U Jisu halor u lum. Te ngin ïa ïaid shakhmat, ngin ïa peit pat nangta sa kiwei pat ki bynta ha kane ka lynnong. Ngin ïa phai pat mynta sha ka dkhot kaba 13, kaba kren shaphang ka mluh bad ka jingshai. Ka dkhot kaba 13 ka ong kumne: Phi phi long ka mluh ka pyrthei. Te lada kata ka mluh ka la kylla blad, da ei yn pynbha pat ïa ka? Naduh kata ym donkam shuh ïa ka, hynrei tang ban bret noh shabar bad ban ïuh ïa ka hapoh ki kjat ki briew. Haba ki briew ki kynduh ïa nga ïa phi ha ka ïaid ka ïeng, ha ka leit ka wan, ki briew ki ïoh ban mad ïa ka jinglong mynsiem ka jong nga ka jong phi, na ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, na ka jinglong ka jingim ka jong ngi. U Paul ha ka shithi jong u sha Kolosai, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6, u batai ba kane ka mluh, u ai kane ka mluh, u pynïadei ïa kane ka mluh bad ki ktien ka thylliej da ka jingai ei. Bad kumta u ong, ai ba ki ktien ka thylliej ki jong phi kin dap da ka jingai ei kaba pynthiang, kaba pynbang ïa kita kiba ïohsngew ïa ka. Ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ka jingkren ka jong ngi, ka dei ban dap da ka jingai ei, ka dei ban long kaba thiang, kaba bang, kaba la pynbang, kumba ngi shet jynta da ka mluh. Hynrei kane ka mluh, ong U Jisu hangne, ka lah ban kylla blad noh. Da ei yn pynbha pat ïa ka? Balei ka lah ban pynkylla, ban blad? Ka daw ka long namar ba ngi long careless. Ngim ju husiar ïa kaei kaba ngi kren. Ngim ju patiaw ïa kaei kaba ngi kren. Aïu ki briew kin sngewthuh, aïu ki briew kin sngew, bad ngi kren la ka kren, bad bunsien ka ktien ka thylliej jong ngi haba ngi kren ka pynthut ïa kiwei, ka pynmong ïa kiwei. Bad kumta U Jisu u ong, kata lada ka ktien ka thylliej jong ngi ka long kumta, kata ka mluh kaba don ha nga ha phi ka la kylla blad noh. Bad ym donkam shuh ïa ka. Ei ban pynbha ïa ka, ym lah ban pynbha pat. Lada ngi la khlei da ka rmiang shyntur ka jong ngi, ngim lah pat ban tan biang ïa katu kaba ngi la khlei, ban ring biang pat ïa ka, ka la mih. Bad kumta ka la pynthut, ka la pynmong ïano re ïano. Te ka daw ong, hynrei tang ban shu bret noh shabar bad ban ïuh ïa ka hapoh ki kjat ki briew. Te la ngim don ka jingai ei, bad ba ki ktien ki thylliej jong ngi kim long kiba bang kiba thiang, ong U Jisu, te ka long kum kata ka mluh kaba la blad noh. Ka dkhot kaba 14 ka ong kumne: Phi phi long ka jingshai ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa ka shnong ïa kaba la buh halor u lum. Lymne kim ju thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka shang, hynrei ha ka dieng pynïeng sharak, te ka pynshai ïa baroh kiba ha ïing. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ka jingleh babha jong phi, ban ïoh ïaroh ruh ïa U Kpa jong phi uba ha ki bneng. Lada ngi rung ha ka kamra, ngi tip, mar shu rung ha ka kamra, la kata ka kamra ka long kaba shai ne ka long kaba dung. Bad kumta ki briew ruh haba ki kynduh ïa nga ïa phi, tang shu mar ïakynduh ki dei ban sngewthuh, ki dei ban tip la ki ïohi ne em ïa ka jingshai, ne ki rung ha ka jaka kaba dum. Hato kata ka jingshai ka jong U Blei, hato kata ka jingshai jong U Jisu Khrist ka thaba mo lyngba jong ngi ha kiwei pat kiba don sawdong ïa ngi? Namar balei? Phim lah ban buhrieh ïa ka jingshai. Ka jingshai Haba ka shai, ka shai beit. Ta ka daw haba ki briew ki ïakynduh ïa nga ïa phi, haba ki briew ki shem ïa nga ïa phi, hato kin shem mo ïa kata ka jingshai, kin shem mo ïa ka jingtyngshaiñ ka jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi? Hato ki lah mo ban ïashem bad U Blei? Hato ki lah mo ban ïakynduh bad U Blei ha ka jingïakynduh jong ki bad nga bad phi? Hato ka jingshai ka jong U Jisu Khrist ka don mo ha ka jingim ka jong ngi? Namar balei ka jingshai ka paw shabar? Ka jingshai ki briew ki ïohi ïa ka. Ka mut ki kam ka jong ngi, ka character ka jong ngi, ka jinglong ka jong ngi ka dei ban paw shabar. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bun sien kum ki Khristan ngim long ka jingshai ïa kane ka pyrthei. Bun sien ngi ïohi ba ki Khristan ki ngop lang ha ka jingdum jong kane ka pyrthei. Ngi kum ha ka jylla ka jong ngi, ngi don haduh kumba 70% tam la ïathuh ïa ngi ki Khristan ha ka jylla ka jong ngi. Lada baroh kine ki 70% ki don ka jingshai jong U Blei, ki don ka jingshai jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ki, nga ngeit ka jylla ka jong ngi kan ym long kumne. Hynrei lada ngi peit sawdong jong ka jingim ka jong ngi, ngi peit sawdong jong ka jylla ka jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi sheptieng. Ngi don tang ka jingduh jingkyrmen suda. Balei ngi duh jingkyrmen? Namar ba ka jingdum ka tap ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingshai ka jong U Blei kam don. Ka jingshai jong U Jisu Khrist kam don ha kita kiba ong ba ngi dei ki nongbud jong U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u ai bad u hikai ïa ngi ba don artylli kiei kiei ha ka jingim jong u Khristan kaba u dei ban don. Ka long kum ka pisa nar kaba don ka khlieh bad ka tdong. Bad kata ka long ka mluh kaba long ki ktien ki thylliej ki jong ngi, bad ka jingshai kaba long ki kam ki jong ngi. Kine ym lah ban pyllait, ym lah ban pynïakhlad ïa ki. Ka long kum ka shipiah, ka long kum ka shisuka, ka long kum ka 1 tyngka nar, ka long kum ka 10 tyngka nar, kaba don ka khlieh bad ka tdong bad ki ïaid lang. Artylli kine kiei kiba dei ban don ha ka jingim ka jong nga jong phi kum kita ki khun ki jong U Blei. Shiliang ka ktien ka thylliej kaba ngi kren ka dei ka mluh kaba don ha ka jingim jong ngi ban pynbang ïa ka pyrthei. Bad shiliang ka don ka jingshai kaba ka jingim jong ngi, ka jingïaleh ka jong ngi, ki dak kiba paw shabar ha ka jingim ka jong ngi, ki paw lada ka jingim ka jong ngi ka long kaba shai hapdeng jong kiba dum. Ka dkhot kaba 17 bad kaba 18 ka ong kumne: Wat mut ba nga la wan ïa ban pyndam noh ïa ka hukum lane ïa ki nongïathuhlypa. Ngam shym la wan ïa ban pyndam noh, hynrei ïa ka ban pynskhem. Naba shisha nga ong ha phi, haban da leit noh na bneng bad ka khyndew, kat kiwei i dak rit lane iwei iba khun khyndiat eh na hukum, in ym leit noh, tad ynda yn pyndep baroh. Teng teng ki briew ki pyrkhat haba ngi kren, haba ngi pule ïa kane ka dkhot, ngi mut ba ka dei kata kaba ngi bat skhem ïa ki 10 hukum. Hynrei U Jisu um shym mut kumta. Kaba pyndep ïa ki hukum kam mut tang ïa kine ki 10 hukum kiba ngi tip, kiba U Blei u ai ïa nga ïa phi. Kumno ngi pyndep ïa kine ki hukum? Ngi kynmaw ba U Jisu u la ong shisien ha Mathaios lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 37, u la kren shisien haba ki la kylli U Jisu kaei ka hukum kaba khraw tam. U Jisu u la ong ki synran jong u, u la ong ïa ki briew hangta, u ong ka hukum kaba khraw tam ka dei kata ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud baroh, naduh ka mynsiem baroh, naduh ka jingmut jingpyrkhat baroh. Yn ïeit ïa U Blei. Bad kaba ar ka long kumjuh, ong U Jisu, phin ïeit ïa u paramarjan kum ïa lade. Kata ka dei ka hukum kaba khraw tam. Kine baroh ki hukum kiba la don, kiba ngi ïohi, kiba don ha ka 10 hukum, kiba don kiwei pat ki hukum kiba don ha ka Testament kaba rim, la snoh lang baroh, la wanrah lang ïa ki baroh hapoh kine ki artylli ki hukum kiba khraw kiba U Jisu Khrist u ai ïa nga ïa phi. Na kata ka daw kumno ngi pyndep ïa kine ki hukum? Ngi pyndep ïa kine ki hukum Haba U Blei u long uba nyngkong eh ha ka jingim ka jong ngi. Lada U Blei um long uba nyngkong eh ha ka jingim ka jong ngi, ka jingainguh ka jong ngi ba ngi ai sha U Blei, kawei na ka shiphew ba ngi ong ba ngin ai sha U Blei, ka long kaba lehnohei. Kumno ngi pyndep ïa kane ka hukum ban burom ïa ka sngi Sabbaton? Ngi pyndep ïa kane haba ngi im bad ngi ïaid man ka sngi bad U Jisu. Ym dei tang shisien shi taïew ba ngin ri, ba ngin burom ïa kata ka sngi kaba U Blei u la buh kyrpang. Hynrei man ka sngi, man ka sngi ngi ïaid bad u, man ka sngi ngi im bad u, bad man ka sngi ngi ïai pyndon burom ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Man ka sngi ngi ïai leh ïa ka mon kaba khuid ka jong ngi. U Blei u long uba halor tam, u long u number one, uba nyngkong ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Haba ngi long kumta, ngi lah ban pyndep lut ïa ka hukum baroh. U Jisu u ong, yn pyndep lut ïa ka hukum baroh. Ma nga ma phi ngin pyndep lut ïa ka hukum baroh haba U Blei u long uba nyngkong ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka dkhot kaba 19 ka ong kumne: Namar kata, uno uno ruh uban pynkheiñ ïa iwei, wat iba kham rit tam na kine ki hukum, bad uban hikai kumta ïa ki briew, yn khot ïa u ba kham rit tam ha ki hima ki bneng. Hynrei uno uno ruh uban leh bad uban hikai ïa ki, ïa uta te yn khot uba khraw ha ka hima ki bneng. U Jisu u hikai ïa ngi hangne ba ka hima ki bneng, don ar jait kiban don ha ka hima ki bneng. Kin don kita kiba kham rit, bad kin don kita kiba kham khraw. Kita kiba hikai ïa ka hukum ka jong U Blei bad kiba leh ïa ki, kita ki long kiba kham khraw ha ka hima ka jong U Blei. Bad ki don ruh kiba kham rit. Ngi kynmaw u Joshua, lynnong ba nyngkong 8, u la ong naduh kato ka por, u Joshua u la hikai ïa ngi. Haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei u ong, bad to leh ruh ïa ka kumba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne U Jisu u ïai ban sa shisien pat ïa kane ka jingshisha ba kita kiba khraw ha ka hima ka jong U Blei ki dei kita kiba hikai ïa ki bad kiba leh ruh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa ngi ban leh. Bad kum kita ki long kiba khraw ha ka hima ka jong U Blei. Ka dkhot kaba 20. Naba nga ong ha phi, ba lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shi katdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima ki bneng. Naba nga ong ha phi, ba lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shi katdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima ki bneng. Kane ka dkhot kaba eh shisha ban ong ba ka hok jong nga jong phi ka dei ban kham heh, ka dei ban kham bha, ka dei ban kham palat ban ïa kata ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi. Phi ki Pharisi ki leh kum kiba hok bha. Namar balei? Ki pyndep ïa ki aiñ, ïa ki hukum kumba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei tang na shabar. Tang na shabar. Na kata ka daw ki long ki briew kiba lah ban bishar ïa kiwei pat. Ki sngewtynnat ban bishar ïa kiwei pat. Namar balei? Ba ki sngew ba ma ki ki kham hok ban ïa kiwei pat de. Bad U Jisu u ong ïa nga ïa phi hangne ba ngi dei ban kham ngam jylliew ban ïa kata. Kam biang, namar ba U Blei um peit ïa kaba shabar ka jong ngi, u peit ïa kaba shapoh ka jong ngi, u peit ïa ka dohnud ka jong u briew. U Jisu u ong, kam biang, ka hok jong ngi ka dei ban kham palat ban ïa u Pharisi, namar ba u Pharisi u pyrkhat tang ïa kaba shabar. Ba ki briew kin i shabar, oh, nga dei uba hok, nga leit jingïaseng man ka por, nga pule kitab man ka por, nga duwai man ka por. U Jisu u ong, tang kata kam biang. Kam biang. U Jisu u ong kam biang tang ba ong ba ngam dei u nongpynïap briew. Kam biang, kam biang tang ba ong ba ngam ju klim. Kata ruh kam biang. U Jisu u ong kam biang tang ba ong ba ngam ju thok, ngam ju shukor. Em. U Jisu u ïai pynïar ïa kane ka 10 hukum ba dei hangne ba ngi ïohi ba kata ka khyrdop kaba u kren ba ngi la ïohi haba ka episode kaba nyngkong ba ngi kren, ba ar ba ngi kren shaphang ka khyrdop, dei hangta ba ngi ïohi ba ka khyrdop jong ka bneng ka nang rit, ka nang rit, ka nang rit, ka nang rit. Bad ka long kaba khim bha haduh katta katta. Namar u Jisu u la ngam jylliew bha, u kwah ba ma nga bad phi ngin ngam jylliew bha ha kane ka bynta. Kam biang, ong u Jisu. Namar ba U Blei u peit ïa ka dohnud ka jong nga ka jong phi, u peit ïa kaba shapoh ka jong nga ka jong phi. Ym don uwei ruh u briew ba lah ban bat ïa baroh ki 10 hukum. Ïa kata ngi tip bha. Ngi lah ban bat ïa ki khyndai, da phi pule, ki khyndai tylli ki hukum, namar ba ki khyndai tylli ki hukum ki long kiba shabar, kiba ma nga ma phi ngi lah ban ïohi, ka pyrthei ka lah ban ïohi, hynrei ka hukum kaba 10 ka dei ka hukum kaba tang U Blei u lah ban ïohi. Tang U Blei u lah ban ïohi. Te kumno ngin lah ban long kiba kham hok? U Jisu u ong, lada ka hok jong phi kam da long kham palat shi katdei eh, phin ym ïoh rung satia sha ka hima ki bneng. Kumno ngi lah ban long kiba kham hok? Ngi lah ban long kiba kham hok da kaba ngi aiti lade da ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei, da ka jingkohnguh ka jong ngi ïa U Blei. Ba U Blei u long ba ha khmat tam eh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha ka jingïadei jong ngi shimet bad U Blei. U Blei u dei uba nyngkong. U Blei u dei ban long u number one. Ka jingsheptieng ka jong ngi ïa U Blei, ngi sheptieng ïa U Blei ha kaba burom ïa u, ha kaba leh ïa ka mon ka jong u, ha kaba dap da ka jingïeit ïa u. Ba ngin ym wad ïa ka burom briew, ba ngin ym wad ïa ka burom pyrthei kumba long kine ki Pharisi. Ma kane ka context hangne ka kren ïa ki Pharisi. Ki Pharisi ki sngewtynnat ban ïoh ïa ka burom briew, ki sngewtynnat ban ïoh ïa ka burom pyrthei, ki sngewtynnat ban ïoh ban shong ha ka jaka kaba halor ha ei baroh ba ki don. Bad lada ma nga bad phi ngi kwah ban long kiba kham hok ïa kata, ngin ym dei ban wad ïa ka burom briew, ngin ym dei ban wad ïa ka burom pyrthei. Ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei ka dei ban long kaba khraw, kaba nyngkong eh haduh katta katta. Ka jingkohnguh ka jong ngi ïa U Blei bad ïa ki hukum ki jong u, ïa ka mon ka jong u, ki dei kiba nyngkong eh ha ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi haba ngi puson ïa kine ki jinghikai jong U Jisu Khrist. Ngin ym klet ruh ïa kane ka jingshisha kaba khraw tam kaba U Jisu u hikai ïa ngi ha kane ka bynta. Men ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh, ka mynsiem baroh, ka jingmut jingpyrkhat baroh. Bad kumjuh ruh men ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Halor kine ki artylli ki hukum la pynsnoh ïa baroh ki hukum ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa nga ïa phi lyngba ine i jingpuson, lyngba kane ka jingpynkhreh, ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin leit lang sha U Blei ha ka jingduwai. U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai ba sa shisien pat me la hikai ïa ngi, me la kren ïa ngi lyngba kane ka ktien kaba khuid ka jong me. Ïarap ïa ngi A Blei haba ngi ïai puson kumne, ngi ïai khreh ïa ka ktien ka jong me, ba ngi ïai study ïa ka A Trai, ngin shem ïa me. Ngin mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ngin mad ïa ka jingïeit ka jong me. Bad khamtam eh A Trai, ba ngin buh ïa me ha khmat jong kiei kiei baroh. Ba me long halor jong kiei kiei baroh A Trai, ha ka jingïadei ka jong ngi bad me shimet shimet. Sngewbha A Trai, jong ka kyrpad jong ngi ka por, ba ine baroh ngi pan kyrpad da U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen.